Kalong ka khubor ka ba Aiman Sim ya ki babun ki samla hakum kani ka juk keruk kam keruk jam. Babun ki juk khmik lenti tang ki kam sorkar. Henry uwe usamla na kashnong penkersi hari bhoi district. Kashnong ka badan hakaput ke Meghalaya bat Assam. Ulalong ka nuksa ban Aiman Sim ya ki babun ki samla. Wat hapadeng ka jing kenduk mau siang ha ka jing im ha kaliang ka yok kam yok jam. Henry umshem lakan randien ban yang pat halaki jong ki kejat. Ban kershan ya ka ying kesem. Da ka baseng kam ya lade. Ban shina da ka jaka syangkai pengan. Utei usamla udei ukol shi kathar ubalas dang ya kawe kajaka syangkai pengan. Kaba ula ai kerteng dekam ribu jungle camp. Kaban long kum kajaka syong jat hat bat pengan kaba kipat ba. Kila banet syangkai bat penjat hat ya laderu. Harut kawe kapung. Kebeladon ru ringkat kejaka sa. Ya ketiga jaka syangkai pengat lapli pat ba mentaka sengi da ufada kemenlang nongrum parish pris bani hat parish. Ubalas shimru ya kabenta ban kerku kerdok. Ya ketiga jaka ringkat kijing duai. Ba ublei undang kerku ya uti usamla. Bat ya ketika jaka, ha kejin don lang kikmiki kepa bat ki rurang ba jong kasnong. Yang kepat dia kena kapor ban pat mah pat lagi dah ni sekali. Dengan kita mah kat bang lain. Kaneka jing banga pli ya kaneka mirdu jungkol kem kapenlong yang apa kaperthai menta kalong kadeka perthai ka katu kam katu jam nantanga ngalade punsin banga apply hakiwe ki kam sarkar lane hakiwe ki kam company ero long kalong yang ba kam sesok kan yang telong ngaperkhat ba ban ya ka ba ap ya kata ka kam sarkar lane ba ka kam jung kiwe long na perkhat ba ngan sedang hino da ka kam lade tenga ngadon ke ni ka jaka bala ai benta imi pahi la te meda ka ba ristar ero ngai ristar da ka teng jonga hi long ban ya supen like ka ya ke ni ka jaka puta long ngasusna no community kenja kenja jaka jungok kai thima te kumta hi nanta long ngaro we de we khna ba bom don lupa ka pisa ka tingkan aduk ki por mi pa telong kumtanga don ki ba don ba yarap yanga kaliang ka pisa tingka antanga nga sim loan hero na ka IVCS namar nga ngaladero ngadon member ka IVCS hi telong usar long ki kloy king ban yarap yanga antaki ai jingmut yanga ba ka phaba pi snah kum kini ki kenja business mo lunga stang ladeh business hi te long akhir ting chunga te le kosi kathar hi le traditional hane pongkersi ribhoi district da khaba po jungka jirang CNRD block dan ta na anda kane ka jingpli jong kane ka chaka jong kai ke chunga ba kerting merdu jongkol kem kata kalong kamdi na ka benta banyo jing mentoy nga simet mo tela da ngapli hakum kane ka chaka kalong ngala king ban aikam ya ki brusnong ro kum ban pen khui kene ki jaka nanta ban set ban tiu te hadu kata kim danang re kinung ki bru lokal sane kim nang re ban set te ban se hinga ha ban ra ki bru ba kham experience ban set ban tiu te nanta ki kam jung na ka benta ki brusnong kinyo hangne kalong nak benta ban ti surok nak benta ban pen khui nak benta ban snaying kumne ter ngi aikam king baro ngi aikam bai tang yagi brusnong kerting jong kalum mo ha kan ka jakai kane kalum hi kade ka lum jong ka mirdu na du men swa ngi khot bai tang mirdu te kane ka jing sisa kane ka pungker ro men swa kam padon pungker gi thu bai tang ki bru mirdu mo ki bru snong mirdu ki ong te henry menta hadin da ngi la yo kata ka jingnang ji start ki bru gila don ka banang ba start long ngi la ayu king la pen kala no ka ting snong dan adu men swa amod khanang ba kamnom ja ya kene ka snong ka barim kana ka kerteng ka barim ngabu khanang mirdu jongkol kem te kane ka mirdu jongkol kem long kila
ngila pen kre kanika ten sei mo te kadon kanika ten ro ngibu ala kejong kador hi itu kiba don ketika hati ka area atau khamrem te kanika area hakum ka area madan kum tu ngai kham ayu ke khamrit ke entah te phi kiba sngap ya kanika khubor lane phi kiba la yo ya kanika khubor kapat ya phi la dadi ba phi sngotenat telung pila la aduk mentak singi ngala pli pai ba aduk mentak singi te pila la ban wan experience ke ne ka jaka da phim sngot ternat